Ka kitab jing penpau kalenong ka ba arfuar bar ula pen I hanga ya ka wa basngur ka ka jingim ka ba pernai kumu maulen ka ba mi no na ka ket ublay bat ka jong to khon lang brot hapdeng ka ta kalenti ba jong ka bat habaro arliang jong ka ta ka wa ladanu ding ka jingim uba seiso yaki khat ar ki jing seiso halau benai uda seino ya ka ta ka jing seiso jong ka bat kisla jong to ding kilong ya gaban penkhia hiki kinja ben rio tika jing tim baro kanam longshu pakata ka khet jong blay bat jong to khun langbrot kan long haka bat ki shakri jong u kin ya shakri yo bat kin yo I ya ka khmat jong u bat ka kerteng jong u kan long halor ki shalang mat jong ki bat ka mit kanam longshu tikim don kam me ka jing shai ka sharak lemne ka jing shai ka sngi na bo try uba ublay un pensyai haki bat kin sinshar shiki bam jukut ki bam jukut teula ong hanga kini kiktin kilong ki bayai ne bat bashisha baru tau try uba ublay jong kiti ki minsim kino yuto lupa ula pa yo angel jong u ban pen I haki shakri jong u eki ki eru ki badai ban jalong shen hakmi ngawan kloy suk uta uba yai sumari kiktian jong kajing ya tholu pa kani ka kitab bat mangau yones ngalong tau ubala yo snyo bat ubala yo I kini ki eru temen bang la yo snyo bat ngala yo I ngala hab dem ban mani akhmat ki kijat utau angel ubala pen I hanga kini ki eru tiu ong hanga to sumar me wat le ya kata namar ngalong para shakri jong me bat jong kita ki para banget jong me kinong itholu pa bat jong kita kibaya sumar kiktian kanika kitab to mani dem yo blay baru ong hanga to me wat pendat laha ya kiktian jong kijing tholu pa kanika kitab na bakata kaya kalong hajan uta ubam hok to unang le bam hok baru tau batengit to unang tengit baru tau ba hok to unang le hok baru tau ba khod to unang khod hakmi ngawan kloy bakan nong jonga kadon lembat nga pan ainong ha uway po uway baro kat kumbalong gajing le jongo ngalong mga walpa baru omega uba ningkong baru wakadu uba sedang baru wakut suk kita kibalasat yalaki jankub bakin yo ka hok banwan shaw tau ding gajingem batkin yo lej besut na kitiki kerdop isya katakan nongba shabar kilong kitiki kseo bakita kiba aiksud bakita kiba kerej bakita kiba penyap bat kita kiba mani blay tau bat baro okat kiba iit bat batau ya kalam ler mga ujisu ngalapha yaw angel jonga ban pla hapi ya kini ki eru nakabenta kita ki balang ngalong mga uthiet bat ukhun uksiyo u David bat utaw close step bating shan teu mensim bat katakanong lek korim ki yaong to wan baru tau ba yo sngew to nong to wan bat jaro basliang to ai unwan majaro boman to un shim yaka ka jingem nga pla uway puway baro ubayo snyo yakikstien jong ka jing ya tholu pa ka kitab ladau ru unda penlang hakine ublay un penlang hauta yakitiki jing yap them yakibala tho aga ka kitab te lada unu ru un shimno na kitikikstien ka kitab jong ka ka jing ya tholu pa ublay un shimno yaka benta jong na uding ka jingem bat nakatakan nongba akabakhoy bat nakita ki eru yaki bala tho akani ka kita utaw bo pla yakini ki eru uong shisha ngawan kloy amen to wan try jisu kajingay kajong jisu Christ ubo try jongi to kanlong lem bat kita kiru khoy amen.